I try. Inang sir bajam lai sin you try. We are live. You try. Long bala kerkui kerteng ke jong try. Squash. Why gini kalat kubu yang ada pi ke bingin dan ini ke ying jang ke jing try ini kapta bingin ya steng lang ha ke kerteng ke jong uji squash. Parangai ke jing kulai ke bekerpang ni pi ke pramet. Kamtame ya ke jing ale ke jong pi ke jing kun jong pi ya ke jing try ini kapta jong ni. Kenong sarai, ikimen sim ke jong pi. Dailing ba juga jing tuai ke jong pi gen bangin ang sang ni nginang la ya ke bangin yeng hang ne, ya bangin ang peteng ni ke kam gen, ya ke bangin syakri, ya aktin jong play but I can shapi but sikui paru kumjo. Ngam la ya ke bangin sim ke liang ya pi. Do ke jing 3 minit ke jing 3 stom jong pi ha ka ban ya sat ngata jong ni. Kalong ke bala tip do try berkalong ke bala siuru. Kau try pi ha kau ke sengi. Ublay nang kerku pi nang ai men sim cucu pi men petengi kena kam gen cok jeng sa na kam ta jongi palam ta jigi prio baro kumbai kai ka tin jong blay. Kyo bar ni study ya kene ka city ke mening kong jong Petros. But kene ke city ke mening kong jong Petros lingkot lesing lam ong bakakren sepang jogai hope in the trial of life kene ka jingkermen nene kajingkermen ha ki jingtin jo jong ka jingim kane akran lingkot spang jong kane dem ka dal da pi mat apa deng jing jing jo ka bakrau jo ka ja linti jo ka jingim jong pi kane ka kitab kan ai sem hai pe de pi pulih bentang ila poi kan sene ka benta jong ka lenong ka bar ka bakren spang jong terang ya ka jingsan ba ka jam sem nak bala pulih mene kong Petros nang baar kat ke kong hadu kat ke ba lai angit ba hagi jing pendak forms ki jong pi bila ju iteng ya kita ki forms ken ki bala ai ya ki jing tho ki bong phap pendap ki ne hap pendap ki ne ne pendap dan rupat kitu ki jing pendap ki bala bu hang tu ki ba pi dan kam pendap ya ka ba ki ong optional let's say kum kane anu sa wong kerteng name I star kalong ko ba dan kamera hap pendap kay email long dan kam ba I star ne bang phone ka tho po optional kamot pila ban jet ban pendap ne ban nom pendap kadan kum kata ra manget ban san ha ka jinglong jingim ka ba kenjam sim kam day ka balong optional pimla ban jet ban san ne ban nom san Bansan na kajing mensim kadai kak belum compulsory kawadan kambet ha kajing im jeng ajeng pi. Sim 8 ya pi pra banget. Tang wa pinyo ya kajing penem. Harai ba pinsan ru sya kajing penem. Ukres klan pelaj lo ya pi. Tang ya ka ba pinsu enjoy ya kata kajing pelaj lo ju harai balik halor jong kata ka ba ukres la pelaj lo ya pi. Petros hakini kilai tili khot ukuran ni kilai tili kilat kelinti kumno ngin le ika bangi ken ngin san ha ka jinglong jingim kum kita kinang bot ne kum kita banget ha ukres jisu ta je private kenapa ka sim ka por ka beningkong ngin le kumno ika bangi ken ngin san ha ka jingim ka bakanya mesim wong pendekot no ika jinge dai bar ka jinglong ka barem na ka khot ka beningkong tingnya pulilang ika ka khot we are lie Namar kata habala ino ia kajing pensniu baro, bar kajing syukur baro, bar kajing le arsap, bar kajing bisni, bar kajing keren sniu baro. Inya pai kini tapi dia begini kajing batai ketien. Katai ke ketien habala ino, kadai ke bala shimna ketin Greek le peglati ketin Greek apu temenoi. Kebadannya kajing mut balau no ia kajan. Balau no ia kajan. Dala dia Kadai ru ka ketin jin ka belaju bukan kama ka ben keren siap parsi ya ka jing launo ane ka jing ino ya ki badai ki jinglong barem ben ba mangingi pat itu yo kres dan santli ki jinglong ki bau Petros ukuntu yang api bengin launo ngini no nomor bidi ki jinglong gen ki barem
Kindiat habi day bat kani ka jingjer kerteng ini kijing long ki basneo kan ha kijing tho kadai kar ko pemlian ki por ki men syateng ni pet ki nuksa banjer kerteng ni ki kam sneo kadai ka bolong pat ba ka perthai jung no ka perthai ki roman ko ki stoic philosopher ki jujer ken ni kita ki kam sneo nai karan nai ka testament ka bathmang in ibon sen ka jujer kerteng ye kita ki kam sneo ki bangi ki bring ni le lawan pet na kita ki kitab mana kita ki khot ki babon pha. Dan santli kijing long ki bau putra sukuntu ingat pi bengin lano ino baro kini kijing long baro kini ki santli kijing long kidai ipop jong ke jingle ni ki attitude ki pop jong ke jingkeren akwa ye ka mama pi lese pin yet kila dia ka por mata pi don em ya kawai na pedeng kini san lani baro santli wa pi don kawai ni baro san pedikut no ya ka de ka jinglong ka barim lagi nya pa shwa sa ka jinglong ka baning kong ka jinglong ka baning kong kalong ka jing pen sneo ya ka bala pen kala ya tin grik kakian kani ka kintin kakian ka shumut bat ka jing terang ban pen mong ban pen sao desire to enjoy nang ta ka jinglong sneo ha ka jinglong badness in quality kani kajing pen sneo kala bendai ne kajing pen mong kajing pen sao kala bendai ling ba jeng kikti kikjat jengi ka bangi lek pen kurai no kejat no hari ka bakam syar kai pat ka dei bangi pen mong pen sao da uni kli ba mangi keren mangi tit proverb olong ka ba kar khat ka ba khat pra ko ong kum ne dan ki ba keren turmur kum kajing dung ka wat and reu telit you must start ulong ka jingkia yet examen ni ladi lau telit jong pi ulong ka jingkia ye ki we ba pikiran lane ulong ka jing tong ka jing terrak kum terrak ka wat lara kai ka mi na karmiang cintur jong pi kalong kum ka jingkia yoro utrai no plalot no e ka jinglong barim lara kalong pat ka jing penmong kadai ka por ka bom pi pen e yo plat no ka ne ka bret no kabar kajing syukur ka bala translate ane tin Greek dolon kane ka tien gen kadai bala penengkam habi dei bat katai ka jingpa jingbam dok kha unang khwai berbor pendat itu ban riam kane ka tien syukur ka ai ka jingmut ban persang ban riam ya no de ka butpon ko malong setan la ong gen bo dei pa ka tingtok dong ka jing syukur lada mangama piru ngile ya kano da ka babure ita ki butpon jingi ya ka pengop ki welang ha kata ka eke ba mangama pi ni kwa pengop kemengidan ini ka jinglong jong jing syukur nang ta sekali ka we ka jingle arsap ya ka balat penkelan tiktin Greek hypocrisy says ya ka ba niyo akaktin pareng hypocrite kane keketian kasimut bet ayu kasimut bet but ak kane balek kum kiting shop kum ki puron lane kum ki aktor ki aktris abang apet haki magazine jong ngajus tenat puli kot keborem pangan pet ya katuka section ken ka bay keren Jepang jong ki ting shop ki puron dan kapor ka bang kampun sing i kapor ka jing bisni ka jing ket at apa deng jong kita ki ting shop ki puram dan ki aktor ki aktris imat balai ke jur ke jing bisni haki ne ke jing le arsap haki dan marba kilamlin man ak palat jaka ke bam sisa ak kum bakau de ke sisa asya dengan pangan puli ya kan ka provoke nang ba atun re khat bar husam na ke bible kasih ke bathmai contemporary language version kong kemne Uriau arsap uburi ya kajing shon ha kalendet kiktin pen kelau. Kata kemat hakmat jang piu ya ro pen kelau penyerok penam rapok pat ngende yo ite. Pidan ya kum katamu kajing long. Pidan. Apa dikut ang Petros. Nang tas kini kawai kajing bisni honas ha ka Greek. Kadai kabadan ken ya kata kajing
bom snow pa ne ka jing bom snow tanat haba sakil ne ba yo snow ya ka jing man pa ne ka jing sei so jeng ki wei pat ka kita probob ka kiran kumno habi dei ka ne ka ong kumne probob no khat sa khat ka balai pho ka ong kumne ka donut ka ba khia ka long ka jing em ya ka do rai ka jing bishni ka pun pot ya kisien asangan pulir Bible kasih sama ka ong kumne ka jing mo jing perkhat ka ba suk ka pelong ka met ka ba kot ka ba khia rai ka jing pihon ne ka jing bishni ka long kum ka jing pang pampong kajing bisini kajing pihon kalong kum kajing pang cancer ngite pa kajing pang cancer kam juwan wood kan san rai suki ya bakado sa poy sa last stage bang mlakon sumarsyo kajing bisini ro kam juwan wood pramanget iwan tok bakado celing sapsei du bombat bakado kajing sini ko baules kade kajing keren sneer ya kabala translate na tikitin Greek kata talias kabamut ban keren sneer yano halendet lane shalendet nong tok probo wa ke buatai ba shai ba spang de keren sneer om kumne unong keren siar upenya klat ti lok ki bajan taklabang na keren siar nganong ipi pin kelalong iki lok jong pi ki nong shun jong pi Pitim nam ka jing kren siaram. Kami per ay ruem na ka jing lorni. Lesing lam nong ka jing lorni. Kadai silok si tengah. Bat ka jing kren siar. Ada kren spang juga jing lorni kan tay sak karawat badai. Ada ngam yang ne ka bangan benyan ko yo ro. Kwa ye ka bang ngin sngo tho ngin yet ye la de la ngi don e mi ka jing long la ngi don kam ye ka bang ngin habban. Pindikot no ini ka jing long. Pitim ne habadan ka jing lorni hem. Kadan bet ke jingnya pene abadan jing lorni kadan ke jing pene tengnya pan probo nang bar po kerkat ke bakat ndai habam don ding shu kalip ke ding pat habam don ubal lorni kadu ke jingnya pene tang si lorni pat ya pene ani wow ikan thai ke tip hai ke yo ngakran dai ke jing kran sneo ke ka wei ke jing le ke bakrao ke jing im ke jing brio Kamnyar ke bangini bagi kristan kilet punya beliau. Kamnyar bangini bagi kristan kilet bandemet ile jong hati pop pibi. Hari kini kesan terli di bawah Petros ules. Lajan baru ki kristan kitan. Nak no, patba. Kali ile jong bidan em. Ladam desan terli kawai pastor kadon. Patnga. Kaba kam snow si, kaba kam snow teriam lai kalong kane. Babon ki kristan, kim tip kim snow thok kim pediang badan te kine. Kum kita kin belamat ya kicing kha arsin kibla yo ya kicing pedem. Kum kita kibla ngai tau Kristus Yesus. Kam de setia ngai pi kim ngin ailat bikin kicing long bo Petros ukuran bikin sinsar ngai pian rai. Chatno. Pinikot no. Ni kada kicing te singi bikin kicing long borem. Ngin la ikan ni tang la ja bang ni ken ni pai sikak tien ke jong ublai. Nya ja ka jing tongo ikak tien ke jong ublai. Dan ni ka daw ni we ni sikak jong try bang juban bhana ka por sikak por. White El Moody. Ngam dan por ni thu ik storage phang jong u hen rai nga syukran lingkot. Ode nang yala po bakrao bha ha ki te gisnam. Ode we ru balawan ra ken ya ka revival ka bakrao ling baju ki jing yala ki jong ha por Amerika ba England. Ngan pen pulih ya kini ke statement ke ba Ukraine ke belong ke ba shisha ke ba dairy nga ba depi ya ke ba pilajias ngoteng ongkom ne. The Bible will keep you from sin or sin will keep you from the Bible. Ka Bible kan pinjaya pi na ka pop lane ka pop kan pinjaya pi na ka Bible. Lada pem jan si kaktin jung blay. Lati kina bigi digi jing long bar ko Petros Ukraine hang ni pen welcome na plan barakot. Tapi ni ka daw ka poin ka bar
Kalau Petros sukutu kemnungin le ya bangin sana ke jingim gujam sim kalau terang ya ke ketien ke jong blai na ke khot ba ar tengnya pulelang we ar lai kum ki khulong badang kha to phin kwa her ya ka bas ngor ka dot ka badai mensim kenang ba phin yo san daka sha ke jing penim ha ka ni ka city ka bani kong jong Petros kelong ba ar u Petros pun kam ni ba bon jat ki dur penyesriem ni ki metafor Aba Ukraine sepang jadi banget sepang jadi kestan uang bagi kestan kilong kum ki kelong badang kha kum ki mau ba em kum ki lingdo kum ka jat penri ko ba kum pa lang jong play nang ta kum ki nong one half ni ki nong let pilgrim par kum jur kum ki lang brot aka ba sedang jo kani ka lenong ko ba ar ken wan ra da kani ka dur bangi ki kestan kilong kum ki kelong badang kha kum ki kelong badang kha ka de yang ngabat ki pi ko ki berab ngai ya ka bangin kwa her ya ka ya ka ktien ke jong ublay kindiap tung nya pa shwa habi de be ki jing batai ktien ka jing batai ktien ka baning kong gani ka ktien kwa her ka de bapin kala ti ktien grek epipotio ka ban angnot ban tro ban trang ka de ka jo ka ktien ka po kan ula sot ken ha ka rom nang baning kong khat bakhat oi namar nga kwa her ban yo i pi para ar timothy we sau nga kwa ban yo i me ko timothy Kadai ketina bong kwa hir kemud. Lada ngam yo tingam long tedak ngadan kam men yo bet. Tarik. Nang ta jadi botai ketin baar kadai ting sngur. Lapin kelan ketin grek adolas. Lasim nakaktin ke bala jupun dan kam ken haki kar kana snawan. Ke spas nem ke bening kong ini ketin. Pitim nem ka wan ken haki por men shwa la jukle lang bar ko kam tam la dai bakalong ka wan ka baklan. Kabot rekam jengka kinong kaye ki por ba men shwa bonsin apa ki de ki wan ki baklan ki jukle lang bar ka la penan kam do Petros ni ka kenten ken ha ka ban pin seriem bar ka pat ka bam shim la khle la ne ka belong on mix la ne ka belong genuine ne ka long ka ba lingkot Petros ong kwa ya ka ta ka ka belong ka ban pot khle ka ro but tin ka dot kepada ini same ka simut bet ka tien jong blai begini apa wandur kita kilai tali tien haba ong kwa her ya ka basmur ka dot kepada ini same ka simut bet terang dik terang tro ya ka tien ka jong blai ka bamdan ka no ka cikle milai jaktung ber ka ka basneo terang ya ka angnot ya ka kwa ya ka jingem tim nem praw ngai ban terang ya ka tien jong blai kalong ke badan kam nomor balai markam dan kanu ke revival kam dan kanu ke jing san ha ke jing long jing im ke ba ke jam sim klem taya ringkat berkaktin jong balai ke jing san jo ke jing im ke jam sim ke ya ringkat berkaktin ke jong balai ya ringkat berkaktin jong balai jadi ke belong kami belong pa kitip ha bakran sepang jong ke jikwa dot jong ki khon Hawa ki kelong ki padang ret ki kuadut ki jule kumno kumto tong se ki yam na pi Islam ki yam kumno thrai hai pen sngo sati ki yam namar kin nyar kat la kat jai ni ko jing yam jong ki benem nyar kin yam ki kang hadu ma pindawan ra dan ke por ke bang ikan oi ki mela jong choi le kan ni mar senyam ko na bala ai jeling hab khat ka kam ka jam ka bapimut ban le hab let ai bun choi ki khon tak pim de de ka por hab khat ka bara khot so kin dia ban pendet hab let shet dot hab let ai dot hab le dot pile kam ta em dai la ka min sim chong pi ka lim nyar pi kwai Hatu pi kwai ka tin jong blai hatu pi pin gloy kan ban lecture ka tin jong blai ka man sin jong pi ka len nyar ka ang lecture no
Let saya ki psychiatrist na, atau yang no siya ki counselor. Atau pilpas ki jumplay. Kumbaki kelonggan ki banang ka ki terang her kan ka dot jangka keme kum ta mangama piru ni ba terang her ka dot ko belong ka dot ka bakanyam sem ka tin jumplay. Ka jing temu jang ka jing terang ja ka tin jumplay ka de kane. Bangin nyok ban san ha ka jing em ka bakanyam sem. Tim ne mo play kwa yang ai pi ya bagai jauh ya kabangin sana ka jingai ingin san kan ya ka jingtip yo Jesus kenang ya ka ba mangama pingin yo ya ka bangin takot sa ka long rin yang ka madrin yang ka jingtap ukres na lingkot bangin yo long ko mu Jesus aka baro asya pra bangan keren yang berkenma yang yakini jinghikai terai kita letno akipor men shwa bat mentar kinang ini sa la pinem ya pi da ka tien ublai kumta ka deru ya pi ba pinsa pinsan da ka tien ju uhi sa si singa nang piang la pin em ya pi da ka tien ka jung blai ka deru ya pi ba pinsan da ka tien jung blai apa keren sepang jong ka jing sarang ya ka tien jung blai ngam tep ya pi ringa tep hai la jong ngala cha ya ka bangam yo ya ka bangan song ya ka ban puli ka tien jung blai ngasno kum kita gi zombie to ong no ki breu kan ki balayap piat kumnen rei ki balayap pat ngasno kum ta la jaya ka bangam yo ya ka bangan puli ka tien chung play ma boleh nomor ka tien chung play kai boring akan ya ka bangan i kum no ya ka bangan dai ban ya ka jingem unor wa sam wong ka sam ka bisis pak ka tunda stuk kita ki jena he ka lenti kiba yada ka anjung try stuk kita aja sumar ka tiklaju kiba wadi utra ka not baro kim juleru ka bam hokru yada ka lenti jung try kabang ay kinikiski ka mamenta ka lang kabalanggan kabang ay itrem nga iman ang balay kinikibalang kiba plajimot haki program nga mawang galang kabas niya dan program dengan apa yang jangfi ba pelajimut pat bersong hakaktian jumpai dai kam ji yo ther syo komentar ta dai kumno sya ko pastor kumno sya ngan le bangan serang ya tien jong play Petros ai ko jubab hang ni iki sau ke lagi jing ai jubab ke jong ha ka ding lenong ka ni ko kan mau yo thamai jong ka jingem nang no pi yo ka jingem ka thamai la dam dei no play nang ta ino ai ki pop jong pi na ka khat ka ni kong tebe ban san ka jingem ka jam sem ka balai jurep ngene sarve ka jing ku jong play let's ki jing ku jong play nong roi sabu ang kumne habang ngatrai ngapet ber ngabisari ki kam ki ki jing lek jame ki ba milalekan ka pelong yang ban kurku yame ban wat ban terang susu yame kumne mo pipat balai nong lek ya banyak sana ka jing jam sem mat yo play aga jingim ke mamala ka sungi nagar khat ke balai to kinya plelang we ar lai lada pilamat bo trai ulong uba subun lada pilamat bo trai ulong uba subun kade tin ke balakren siat jingmut na ka sam kan ke balai pisau khat ba pra ka to ka sam ke ba ponam ha ya ke bangila jirwaru taste and see that the Lord is good. Tomat betul ibu try lang mapang yerwa tu kita. He is my everything. He is my all. Itu good. Oh, taste and see that the Lord is good. Oh, he tastes like honey in the rock. Kalau kum kangapkan hatai hapo kendang mau siang ublay. Suaya kau bangun yun terang nang nuot ya kadut ke bah kenjam sim. Kabalang kaktiin jung play ningkong day ban mat shwa day ban yo ishwa lagi mat ki ba kenjam sem ya kajing sebun jung try kajing mat yu try kan pungkin roy ka men sem jungi bangin kwa her ban terang ya kadot ka snor jung kaktiin jung play
Tapi mat you try pinam kuat ya tin jong play. Tapi mat you try pin kuat pai tin jong play. Abong mat kemut yaki ai. Kemut yaki. Kemut yaki. Abong mat hagade ka jing tho. Kemut bentang syusip. Ini syukujit kembali di sok da upai. Hari kemut banang pen kedang. Ini ban pen kedang sendon nyela dia ka ban itu syusuk yu try bat ban lek kemen kambun syusuk haur. Abang mat yu try kemut bangin syusip lese kade kadur kan nyerap ha. Aga po ngang wat internet ya kate taste and see that the Lord is ngai I kane pet bangani kadur kadu kabu yu ni upat ni straw. Kade kadur kanam ya ha pra ngai ingin ong mat ha kade ko konteks jong Petros. Pasukujit yo ta kendiat. Asya ya bang ai nuksa. Ta story kanang mapin sngo tho udan we uprio kan yo ya lenti bel poi ko ke jaka ha ka nya lenti ha ban nya ling ba jong rish up. Tere kumno bakala lenti. Wakadu haban yat. Tapi bukpet ken je kata ko kabu rakha upilar ju kala nang lut nomor haban yat ling ba ye kata kelenti ben pois kata kecakabut mu. Rekai ke baca mula tip ken mula bakla lenti. Haban tingkai tai ken. Ha tai pilar ju. Not ye ke undi paho. Haban ju sip tak kendiat nomor yo jaba lutno kan kata yo kan habayat nanti risyak la ben yo ka hallucination negatif thame teu di tak lakum basu sip kendiat ka baru nya kensan kan we can do ko we ka jaka ka basay so ba risyak ye ka bangitip ka teng pareng ko oasis kum kane lese dalapoy ha ka teng jaka ule kumno. Itu bilar burak mana? Bercarut lek cibet undi show dah kati ngambil dah kali adin kota lau seperti boom nyam hang tu. Kata dia kecuma dah bong this and see. Madu try tu lengam sendan hang try sendan. Enjoy you try sendan. Ngam tu kena play film enjoy you play. Enjoy you play. Ayo you play. Bầu play không ai kan nong kenti kin lebi e kan nong kacakau không ai hari uang ngalong nong kenti trong pi ai pra banget o play u ai le di sangam sepi apela yo you play ke yo lut ye ke bar khoi amen bring him enjoy you play kino ki ba wa du try kin shem ba shem la tre tang ye ka kam ban pen em hari ban ajing honru api yo you try ha jing jong pi shim la ai pi tang jing pinem henrei una jing honru kami ini ko we jing kali ha ka jing study ka jing ai ni ka tho ka jing kali ka long ka ni ka jing kar khu ka ba khrau tap e ka ba briu la ban snow sarang kai sha ka jing kar khu ka ba briu la ban snow sarang ka dei ka ne ka dei ba ui tho but ba yo ban lek men you know ya play bui tho you play yo ban enjoy you play ka ta jing kar khu ba khrau ta mai sha play ling ba jong prophet Jeremiah wong ini kentien Jeremiah kenta rusam uta ubas snow sarong to snow sarong hakani uplay sha you know but snow sarong ha sha nyo what do sarong are uplay hey pila sarong hakani ko hepat ba ushampa ba itu yang ba ngalong utrai ubale ya ka jingle ya ka jing bishar ba ka hok ha ka kendo na ba ha kini kigeru ngas ngobhaken hilaban sarong ba pisam pang pito enjoy uplay ya ka jing jong pi upol wong kan ngas no sarong tang ha ka di ko we ya ka ding now Christ Jesus kino ki bai tho bat ki belek men how try ki la ya ka bakin shatman kin risa wat raja barok saudong sakun ki longkum kerish ap lake tawer da kajing snusi hila ben lek men how try pedengkum kita haba pi itu you try lek men how try
Bila lekemen how try. Pigen gibi itu how try. Bila man sat kemen how try. Wat la raja PE bakajing snew kala nang jelay kala nang kendray. Atau ni ke percaya jingi kamlong kumta. Ula ban lekemen rukum jokkan uni ujat beriu be itu but uba enjoy ublay. Ula ban lekemen haba. Dan hapdeng jaga jingkerdo. Haba dan hapdeng jaga jing sak keren bench. Kajing sak leben. Kajing sak kinkok. Aisyah Prophet Habakuk. Nang itu lepas Habakuk. Udai bikin doa ikum kini kizing kendo ha kajingim. Habakuk ken uli iken ba kabakam sniu kadang one arsha. Habakuk ken ya kajing long jing man jong kajing terai jing tar kam say so kajing ri jing dopru kam say so. And rain namar ba ula itu utrai ula enjoy ublay. Upon kut dah kini kintin tengnya pai kintin yu ponam ha. Wong kumne nabalada po senti uding jembur lene anom shem so haki ding wan ka jiminot uding jembur kandu batki lingkha kin penmi chimbam ya ki langbra pendono na ki jingker barkin dan masih ki sem ban ngan shat kemen how try ngan le kemen how play jeng ka jing pen janga uche how ba try kan long ka bor janga tiu pelong ki jat janga kum ki jong ki skai baru penyat dengan halor dijaga corong jonga. Ada yang kita ikut dalam kitab jeng Habakuk. Atau pimat si sayu play mo ha kajing jeng pigi malak sungi. Are you that serious mo ki pareng mo? Ya ka bapin enjoy si sayu play malak sungi. Jemne maka jik play jonga sepang jing ni ki crowd kam tam e ni ki revivalist ni ki wanang wanra revival. Ki crowd jeng ka jingan. Kita ni kini ke jinglong kawai ke belong common haki berkata kalong ba ki mat ya ublay ha ka jingim ki ba malak sni ta ka ki let sya ka tin jung blay pada ka ki let ru sya ka jing duai para bangai wat jingai na ka jing duai wat jingai na ka tin jung blay namar ki dai ki lat ki lenti ba pi ken pen yo mat yo blay oi ka kot ka bang pule chang ka jing duai ong kam ne kan ma ni ka wai ka jing duai klem ka jing study ka tin jung blay sap ei ka jing study klem ka jing duai ka taru ka sap ei berarti lagi di banyak ringkat nganjin adalah kuat ya ke bangan alut ya ke ke bangan pulih ya ke kli jong pri betet mentah menau pleng kini store ni pulih ada komplain nganjin adalah kuat le da belong bala ringan kam kuat pat jika bemapi pin kam shong kapor kambon baru try ya ke jing duai or balai hang ta pin mat ya ke jing bang ke jong try ke bangla batai terus kutno ngarang pen kutno lakini tidur ke baju le dai yo jaba piklet asya yang mengacipkan mau dah tidur jadi singkai ke beningkong tapi pe ini kedur hantai dan uknyang hange tak balik ke syong di sya ku be syong ni menta uknyang uang ya tak balik you have changed hey bila kelampi tak balik jubak we supposed to kedai kenyangi pengen kelak pra banget ban kelak ban san kalau compulsory kalau kemudian kam kalau kemudian kam kuno pinle ikan ni putra soai ke jubak kemudian kang wong pen dikut no ia ka jinge dei jong pi ba gitu ki jinglong barim kata kedur ka matai sai badai anu wo sulat jod nang tas kena ko kedur pat kalau ken mau ki cikai Petros terang ya tin jong blai lakum ba ki kelung ki kwa ke pe kata kedur ikenat badai kai tenat ba kedur kan elang tin jong blai abi tu pe kata kedur jong ki kelung ani lawan tu ni
Kanong na prenjang pi balik kapta. Ani ka tinjang play ani wow dan ki preo ken ki banyo kor ba tinjang play batang suham madan. Mupulia parah. Ndai? Ham tamle da pulero ma play hida. Dalam kapta sop eh. Dan ki preo la buram pala da tinjang play buat tulis dan. Kadang pada udan juseng selok selesai. Da pulia dapat wow kadang pernah riak. La khamrem ka septi bethet menen banyo ka to. Kebelah thet ki senam. Nantang balai. Mat yau play. Alakasni. Fibamja pidisha malakasni. Balai mat yau play ro malakasni. Jadi long kita kecingkai. Kau terakhir ku